penret ialah dia te on penkrau yang ni. Wow, kamu ayu penret. Kawan nak tien jing snoret dai. Dia ke ipan ke jing snoret. Kumdongin pen iya ke jing snoret. Syubuk menta nadang ong ya pi bandro kanu kadur kabaniaha bat ke jing snoret. Ke tarai pendro. To menta ngaruk ngadan hang ni ya ini i emi dengan pak dro menta ke ba indro syapang gajing snoret. To kat ba emi nang dro ngaruk hang ni ngal adap bandro ngan sepen i pi ti ngakwa pi ru pendro ke tarai pendro hak ba dei bat gajing snoret. To ila jandap to kan ngin ya pej menta pej ye ni draw pencil dei nem uwe bahe bat uwe bared to menta pat pi ko apej nem sa ke ai banga draw to ngin ya pej menta mo to pej kan ni pi ye nem ke ai kini ki banga draw to ini ong ki kejat bat ke dabor. Kumno kan ni katau sya ka jing snoret. Dia menta ka sngi ngakwa ya pi ba pin sya skor ba ya ka jing hikai ka bangan ai menta ka sngi ka ba thu sya phang ka wei ka jing ja na ka ktien ka jong blai. Kani ka la ja ha ka por shuwa jong ka jing khawai niam ka jing lai jong ki jiu. Bat uji su ulatip ba un salej no na kani ka perthai bat un lej no shalau kpa. Ti ha ka wei ka jat kamiet kat ba uji su bat ki senran jong u kidang ya bam jing bam miet ti usoi tan ulah su buj lupa ha ka do nut jong u wei na ki senran jong uji su pitep ka kerteng jong utau senran to ini imtip ka kerteng jong utau senran ka dei u Judas Iskariot dia setan ulah subut lupa ka dok nut jong Judas Iskariot bandi no Jisu ban Jisu ru ulah tep bagini ki ai baru akan saja bat utep ru ba ulah wanna no blai bat ru unsa let no show blai ti Jisu ha ta ka jingbam mi ulah yang jot bat ulah bu no ialah ka jankup ti hadian kata ulah syem ya ka janyat bat ulah lek kumno ulah panpo atu pitip kamut ayu panpo kamut ujisu ulah syem ya ka ni ka janyat bat ulah te ha ka singkai ke jong u ti hadian kata ulah lek kumno ulah syem ya ka bat ulah te ha ka dabor kai ka ba ulah lek hadian ka ni Jisu ulah pensat ya kejat jong senran da kata ke ti ulah penyat ru da kejanyat ke bau lapan po ya ladi pitep bau Jisu uwan ha Petros sya ya Jisu nomor mo kat Jisu Petros ulah snobit henrei Jisu uang kumno yo bentalem bat Jisu lada sya ya bansat ya ki kejat jong hadin bau Jisu lada sat ya kejat jong barok ki senran ulah syembang ya ke jankup bat ulah syong hadin kata ulah keli ya ki senran pitep ke ai ke bangalale ulah ongru pi barok pi ong yang ko try ko nong hikai ho juang pi ong ka badai nama ngalong kumta ti nabanga unong hikai bat utrai ngapen sat ye kejat jong pi kumta ka dei ya piru ban pensat ye kejat parlok hi hatu pitem ne em ba kajing pensat kejat ka dei ka kam ka bapo atam nama menshwa ha ka por jong Jisu ki breu ki phong da ki sandal 4 don juti ti kalenti ka bakiyat ru kadai ka surok kendo ti ka pum ba ti kile komno kadai ka rukom jong ki menshwa ha bakilet ha kanu ka ye shwa bakin rong ha kata ka ye ki jusat chwe ki kejat
ki syakri jong kata ka yen ki sat ya ki kejat ki jong ki te ya kata ka kam ki le tang ki syakri lani ki merau namar ka dei ka kam ka bapo tam henre lingba jong ka tu ka jingja yo i ba ujisu ubalong ukun ublei ubakrau dei ne em ushim ya ka benta jong ka jing snoret dei upen pau ya ka jing snoret da ka ba usad ya ka jat jong ki senran ujisu hang ni ushim ya ka kerdan ka bapo atam om dei tang kata ujisu udai ro ublei da u la thau ya ka perthei ulong ba khut ulong ba hak nrei ujiet banwan syakani ka perthei nadu ka jingkha ka jong u hadu ka jingsha sitom bat ka jingyap ru ka jong u ka penpau ya ka jing sngoret ka jong u ka ktien ublei ru na ka shithi ka baningkong jong u Petras kad khat akal nong ka basan kad khat ka basan ka pen scam shu e ka ni ka ongkum no Henry baro do pen Yakub ya ka jing sngoret ya ka ban syakri parlok hi na ba ublei uyale persya ya giba sngow kraw Henry ha giba sngoret u ai ka jing ai te kani ka jing draw ka bangala draw meneru ka pen kan mau kan yang aba man ka podai bangan long ka ba sngoret bat kum juru kum bau jisu u hikayangi ban syakri ban ya syakri parlok kadai yang aru ban syakri parlok te nga nget scam pilaya syashkor ya ketika jeng hikai kabang yo mentak sngi te nga kwa ya piru ba pinia draw ini jing draw khanang ban pen kan mau ya pi ban long ki khanna ki bas ngauret bat kumjuru ban syakri bat ban yarap parlok hi kata kamut ru ban long ki khanna ki bakloi ban le ya kanu ka kam ka basya yangi ban le dei nem ting ting ni se ong wa o kani ngim la o ngim dei kumta dei nem dei kam dei yangi ban long kumta kanu ka bangila ban le kanu ka bangila ban yarap ya ki we ngi dei ban le ujisu hikai yangi ba ngi dei ban le token minta ngin ya leit lang ha jing doi te kwa be ni ru bat piru phenia penbut lang na dien jonga token ngin ya doi try ni sngongo eme bangiyo ya kani ka jing hikai ha kani ka sngi ha ka bayadai bat ka jing sngoret bat kumjuru bangin ya syakri paralok ni sngongo bamelong ublei ubakrau ublei ubadon bor ublei ubakhut henrei mejid banwan syakani ka perthei ban sya namenta kipop ki jongi kumjuru ban yap nagabenta ki pop ki jongi ni sngongo try bakani ka pen I bia ka jing sngoret bat kumjuru me hikai yangi bangin long ki bas sngoret ikini baro ipan hakerteng ujisu amen ublei on kerku ya pi lingba kan ki jingi kai ka philayo ha kan ka sngi in sai syam pat bat pi ha ka wei pat ka por bye bye